Laloi sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. La slem ym ju ïakynmaw shuh ïa ka jingïakhun thma hapdeng ka Russia bad Ukraine. Hynrei ha kaba ïadei bad ka jingïakhun thma hapdeng ka Russia bad Ukraine, haduh mynta mynne ka dang neh bad kitei artylli ki ri ki dang ïa bom sait hi. Don ki por ba ka Russia ka la ïoh ban bom ïa ka Ukraine, don ki por ba ka Ukraine ka la ïoh ban bom ïa ka Russia. Kumta hi markylliang ka ju jia hapdeng jong kitei arliang. Katkum ka jingïathuh jong ki reports na ka liang jong ka Ukraine, ka dang ïoh ban bom ïa kawei ka jaka buh umphniang jong ka Russia, kata ka dei ha Vovchansk. Ka jingbom jong ki shipai Ukraine ïa katei ka jaka ka dei ba ki shipai jong ka Ukraine ki thew ban bom ïa ki shipai jong ka Russia. Hynrei la leit thei noh ha katei ka stock umphniang jong ka Russia. Namar ba ki shipai jong ka Russia ki don hajan ki bynta ba strike. Ki shipai jong ka Ukraine tang ba la bakla hap noh u bom khlem don ba ïap na ka liang jong ki shipai jong ka Russia. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.